Kaseng West Khasi Student Union WKSU sengkeme keladawa naka sorkar lengba katanat badipet pakan pleno iki artli ki Urban Health and Wellness Center kabadon hapo kasnong pendengrai pada kasnong mau klam ya kaba katanat kakot kakia kelapen sange no ban pli wat hadin balada ban penkre mat penbena ya katarik Hakabade bagajing pensange ban pli patba ekite ki artli ki Urban Health and Wellness Center nakaliang jong ki dekhot ka WKSU Kilalit ban budin ban jingshai naka DMNHO West Khasi Hills bat kumju naka Joint Director ke NHM hakaba kilapan pau bakidon katu kani kidaw bamla kiar bahaban pensange ano shwa kumta naka liang joka seng kala da wajore ka sorkar lengba ka te katanat badai pet bakin ne kham kloi ban plipat bano yakite ki artli ki Urban Health and Wellness Center Haka pratarik jong kani katayo paladat na bakandai arjan pulai gila lebu da kejing to show mission director to ka NHM kolmena mekalia shilong ti gila lebu ke kejing to balong bandawa ban plino mardor ya kini ki artli ki grassroots development wali jong ka Urban Health and Wellness Center hapo kawai galong hamo klam no pendeng bat kawai penere di ketika sila bu ising to banang baban plino mardor hoja kecing sya au benaya gos kini ki center kolomba ada fix ke program ban plino ang te mo klam no pendeng renyi na kai kadau mlaban tip mlaban sutu ba kolomba kila withhold no ya ketika program ke bala ada fix stang ban plino bat manta ya inauguration stone ru ladap hakabade kan ne nagane kaseng kapwa ban budin bal kenduru ya ka di maisho ba nanta adin jongkaru mai kendu ban kale jongkayu bang ina balai budin apo ka head office haslom namta ka maka suki jong mission director tinggalin saya tu sini patra Nagale mission director ukundal normal tijing kam tu tengi lai kendu no ya i joint director pat nagale mi joint director kalau ba ya kane na so forward show ya ki jing to ba so forward show show mission director bari ukli jo kane ka snap deslo ban un panshai ha bele kane lane ban usim khia na dapat plino ya kini ki center lane ki dan kam ko koi kia am ta koi kia je pai ba ha ki te ki dong ki than ki balapan pau ne apa nang ba nang stoy te kaseng ha bele kan ne karong ba kim ko aban no e ha kan ne nomor ba ka jing le se ki don ki jong ki tau ki ba ki bla ban pli te ndre ka ba khadu ka ba ai kan ne ka ultimatum ne ka jing tho ka ba khadu karong ba la kum do ka sarkar le ba ka mission director NHM Kalong ba matsim kia no hakini kita yo wanwan lane kapor bakila don kapor kaya kabala kila long ready wanwan plina soba wanwan plina kata ka jingkarpan jong kaseng pat namar ba ni ya ki development apo was sel ngin kwa bakin pending ko kiwi pat development ko bangila na kapor te ka jing pun jong jong kaseng ru kalong ba halor kai maka jingpu jong sarkar nam da kapit kabiat jong ka thain jong ka dong ka thain baro ko we ha wadi ban android lane ban klan agar kom ai ya kijing sumar sukher ya ki bapang basitong pat leng ba kinik senta ngasno ba kalong kajing mentoy ya ka district ki bar kawai bari pai ba kam tam ki dikishna ki bla mention mene ka ba klam no peneng ba ka peneng rai pat kalong kajing kerku ya ki dikishno lada ya kiniki sentar la plino pat kaseng ha kadu kadwai di nakane kajing tok ka ba kadu kalong ba lada ka sorka karan paslem tena kalen kaseng te kaman se ha ban shim e kanu berbarai kalamba lada dei da ka jing strength studio lada ingin ha ban mi shema dan tru kata compare maka dei ka ingin habya ikat kum kari sin sha pai wala dang yeki kanu ka issue ro te kata ka message ka bagi pha shaka nat NHM wadling bau mission director pa uday ban fix no ya kapor ya sni kaya wan plino marmar ya kitegi Urban Health and Wellness Center hamoklam no pandeng bada pendengare kata ketika ka basyai ba nakadeng jongi keseng mai kwa
Baki de kijing dawa kidei ban urlong no.